Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Another morning, another place. Day only day off, far away. But every city see me in the end. I'll be back to love you again. Tip uba ïa sngewthuh, na bym sngewthuh, ym tip shuh. Tang ba nga rwai khnang kata namar balei ba baroh baroh ki ong briew ba bieit. Te tang ba halor jong kata ka meaning, halor jong kata ka sentence, halor jong kata ka chorus, ka don ka jingmut. Tang ba ki briew jong ngi naduh mynshuwa ngan ong ïa phi, ki kren ïa kaei kaei kaba la thoh baroh khoit mo. Nga ngan ong ïa phi, balei phi thoh ka kot, balei phim thoh ka jabieng? Nga bakla ne ba duh. Balei phi thoh ka kot, balei phim thoh ka jabieng? Lah kaba thoh ka kot ne lah kaba thoh ka jabieng? Baroh khoit kin ong beit lah kaba thoh ka kot. Te uta u dei u briew klet bieit. U briew ba klet bieit u thoh ha ka kot. U briew uba stad u thoh ka jabieng. Te ka mut um buh dak ei ei hano re hano ban tip. Namar ba u long uba stad u buh ka jingthoh ka jabieng. Hynrei u briew ba bieit u buh da ka jingthoh bad u pynshisha ïa kata. Hynrei ka jingstad ka long hala hala. Ha? Ba dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka jingstad kylleng ka pyrthei phi lah ban tip, phi lah ban ïohi. Tang ba ïa ka jingstad jong u Hynñiewtrep phin ym lah ban ïoh da lei lei ruh. Kata ka long tang ka bhah ka bynta jong u Trai Nongbud Nongthaw.